Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u anton. Agak abang ini pej saudang ya ke percaya mentah ngisem awak ke jung ya day di hap kedan kenthe bicenrang gelas tang ban kieu anrai dadang ipej pak saudang jungi wala ka jat bendri jungi ru impak la ban ong bangi kenthe la yang kat kedan bicenrang nomor bala perkhat ya kam ka bangi trai naduk step kam tam ke balik belalai nak ke bateri office ba dan apa ki office ki kam pakate kiyo ka bainang bo kumjuk mo nrai la perkhat ki bateri bela ki rong ba kiyo kambuan ka pis ka dintre lada ki tre ka ju ka kenta ba kentai ki kentai ki dang lunahi ka jungyo jukat ban lo kata lada ni pej ka imlang salang hiru buat apa ke balang hiru haki balang ru ladang yang ke balang Katolik ni bola balang ke minum ke balang ru ini ibe guna dan kentai apa ke agak ke bor bandan ha ke bor among ban semek bentah jung senang rai bandan ha kum ka decision making body kata ngidang i ke guna ha ke patai nang dapat habang ni pej ka jinisha le ben jeng kentai kadang dan be hadu minta lada kidai buat ka matrilineal system jungi lada kidai ka patrilineal system ka jeng khenpo i kentai kadang dan hi but kum ngasno ya ha ba ba jeng jungi kong amperin beri minister badan buram ba iong ba nim demand ba ka jeng dorbar kan dapat anjang kam nagaria ru kadeven dan live person jong kentai te kani ke jung ong dui kade ke ba ke badan kam ha bang ide ben sport ya kani ke jung ong dui nang ba ha kawe ke por la kumno ki kentai ken dan ba mikmat ha ka distributor ha ka distributor bukan ju ha ka por ha ka assembly te kumbangi mentah ho po district council ni i la dan ki kentai kiba wak kibla lang apa ka isi untuk executive members tu ndai idang dan kambun ki kentai kiban tur sakman haka kam san pertai nomor ba bun nangi kentai tiang bantur sak kam san pertai tiang bantur sak ni kam kiba de ban train ka bentak ke ulang salang tian rai ni skutanat ba kidan ki isinang lani kidan ki ka body jong ki jong ka government la ni jong ki regiment ki ba itu ya ke trai jong kentai so ketika ngatai ngedan kam idan kam man ai ka awareness na ka benta jong kini kentai ba ka baki kwa ki ba kwa kam but kawir kalong ladang ila ban streamline ya ka nakalian jong ka police department bagian inform ka baki lech sabat bandan ka we ka sel ka ba la ban simpi ye kani ban simi ka tan jong brio ka lech sabat ni ki brio ki ba kwa lech pre sabat ki bala sha promise ban ai ban yo kam sabat ken lech dang ba jong ka we jong ka sel na police department la ni na ka government department kanang ba kini ki brio ki yo ka protection kan tada ki lech sabat ba ki tip hang nu ki dan bakum benta ki kentai dungi ru ki biet nomor ba tang suang ban ai kam nomor ba ha kejeng hiran ga pertai ma kejeng em kila su do yap dia la dia ban lech la kalech mereka pui perkhat ba ka jenglet jengki kala ban poisa basniu kan kila ban sha dia kum nah kini po dang menta singi iga kubor ba kentai college buat Delhi da kejeng kular ban ong menyo kam tu kum ka housemate nrei dala poi hang tu ka poi ban ha ka slam jong ki runar ki bamut ban dia ka dan bakal laj em nang tu baki yo ban yarap ya ka nrei bun ki kes bang imla ban tip wat ki kena kelung ru imla ban tip baki poi syaki jaka ki bam dei mar ba kejeng jeng kro jeng you ketua lada ki dan kami mengi kami kini ki agak syang ini ki ka do nuat ka benda ki kon ki bari ba sumari ki kon nai lada ki yo i ki long kami ki ba
bread iki kun idei ban kamat ban condemn iki tu kibang kebe ban ai ke jing pistam ru la dalap iki namar ba katu kede baki habaki la shim ya ka lada shubut lada kala ya bakla banu banuru ndai ikun ti idei jongka ka kede ke mensiem jongka idei ka dok senam jongka kumta kede kede bentah jongka ban ri ban sumari tu ikun walada le sila benong ba wat lada idei kun ba syarib ru idei kulung badan jeng em idei kulung badan jeng em ba dei ikun jong kahi di kumta ngila benong ba lada ki kentai ki bale kul marah ka tukur kam i bun sien ki kulung ki badang syukha syusha bread ba ma ki so ki mrat kalong ka ai ba isaj met ben pej nomor ba eh, jong ki kentai ki ba i laki kuon ki ba smai laki kuon ki smo bakalong kapap ka bakrau ban bachubret ya ki kuon ka nungut ki brio ki bam yok kuon ki ba persang ban yok kuon ki ba le daki method ba per mentah ban persang ban yok kuon anrai ki brio ki ba yok kuon kin chubret kulmari ban chubret pathai ki kuon hak tu kam kalong ka ba i sajbat ba de ban penrep Social media tengah sengau ba ngathai teng-teng isya yalam bakla ba katu ka jing kwa buram yala de ka jing perkhatang yala de simen kapan mi ya katu ka jing long ban tep tang yana kapan tai la de ban kwa buram tang yala de hi simen teng-teng kapan yalam bakla pi la isya long kumba isya pang kalong kum ka jing pang jing sisa katu ka jing pang na la de ka juk mentang ngim la alen ngindon be kata ka jing syakta bat ngidon kam hiru bantim kilat pathai kubor kumni bangi yo ru kadeleng bangan ka social media kayat kat par step ba ladang inang ban pendon kam ya ka ha karukom ka babha kalong ka badon kam ndai ladang pendon kam ya ka ha ka jing bom tip ka jing le kulmar te kaya lam syaka basniu jadi menang ban pendon kam ya ka ban jiet ya kanu ka babha bat kanu ka basniu